Senjuk kirang ba snong kanong thamai pelun hapo kejing lam jong presiden uba banteli nari harangkat kejing senar lang jong uba peniat singsem CM ke district council hani kesengi kala leje kendu ya uba presiden tensong deputy chief minister ke jela habide berki kampen roy ke beper ki bahap ha kanong thamai pelun haba kren berkilat pathai kubor u presiden jong ki senjuk kirang ba snong kanong thamai pelun ula pentip ba kanong thamai kam hap ha urban area ni rural area bat ki kampen roy beper kum ka GGM MNREGS nangta ka kot ka khia bat ki wei kim da yo jingera bha kum ha ki wei kisnong nagalyang jong presiden ka sunjuk kila kerpat yo ba preston ba unra ya kane kamat sak sarkar bat ban ai ka nong thamai ha ka CNRD block ni ha ka no ka benta ban yo ya ki skim beper knang ban pensuk yo poj ba nong song snong jong ka nong thamai pelun hi bro ka wei ba pastun ti kadai halor the development kadai bat ke development jong kanong thamai ya ka ba peniat since along CM ke district council la initiate na kalyang jong but pitip ikum ka snong nong thamai barok ko hi kadai ka snong ka bahap hasor kama ni day ngimday pat hapo ka urban anek municipal area along sa padang ka te kum tangi dan sibun ki kijing don kam kibede bat ki development hakini ki snong ki jung nadu ka surok mane nada ko nadu ka bangun di bat ki wi kijing dam kam na ko ko wede ko pat kya kini kita te hakini ka sni layo banyak keren banyak subun tri ke bat di chief minister ba ko kumbakalong ka snong ng thamai mga anggadan sa baryo ka municipal Nrai hakaju kopor kebayade pat ka CNRD pat bo kimdan kinunu ki scheme ki bala pentri kam laj na ka MLA scheme ka pentri ha ka thain nong thamai berkoi kumta kebayade pat ka urban ro ngim hap apa ka urban area nrai hakbayade pat ka rural ro ngim hap ha ka rural area ti sipun ki scheme lada kebayade kum kini ki ki job card ane gini ke NREGS lani hakbayade pat ka GGM imyo kita ki benefit nrai kumbalong skiwi ki jela kidan ki benefit ba hap hakata ka sub urban category lani ang ki sub urban ka ba kamdei sha rural ba kamdei hapo urban ro nrai hang ni ka jela ko jami kita mundan te kum tangi wan ban kerpat hakani ka sini ya deputy chief minister ba ini pentri kam lani ba inra ya kani ka isu ko jami bat ban kentup kani ka nong thamai la kalong hapo ka CNRD na ban bangin yo ki benefits lani ki jing mentoy ma hak bayde bat ko umbam di bolong ka way na ki issues ki ba hakmat ki ba kum kinong song sunong ni duna ba hakan thai nong thamai bar ko way namara hak bayde bat kani ka GSWS wa phase 1 ka phase 1 ro ngimsim dayo hadu kata hak phase 2 ro ni sio tang katu kat ni tli ki snong na trai ndai baro ki snong ki badan hapo kani ka nong thamai pelun ki badan khat san tli ki snong te kumta ka phase 3 inre hadu mantangi patip bat ngimpa di bat keempat ka sokar keempat pentrikam haba keempat pentrikam tingim patip langin yo ning yo ya kata ka na kata ka phase 3 ting lada ka sarkar lani nakalian jong ka sarkar bat ba prostun kila ban kentup yangi ha kani ka CNRD community and rural department nga trai sipun ki jingun tong inyo ak bayde bat ak bayde bat ki surok ki ba hi tang sulat nasar ki surok ki babun ki ba jat ki ba pay ki ba pra namar balai ba ingi la sule ma hapumba mundan ganu ka head lani ganu ko scheme te ha ka bayde ba katangi la ya kren bat kan smoro kambahai deputy chief minister bayde bat kini ki jing maramat ya kajat kapay hapo snong ko tao laki long kinala laki long kilinti kisinkian ki kupat kini nilayo panya keren bat lada sisa ka tulong kata ka jungwan jung hap ko ka CNRD department ni community and rural development sibun ki jingrap kan long nam ta ka snong bat habangi pek hakalian ka kot ka kiha ko idon hapo sor ni mudan ya kita ki PHC na CHC ni dan ki dispensary Nandai kini di dispensary mong bakim trikam ki train rekim la ban kater si sapat kat kum badai kat kum kejungdon ke population akini ki jaka kum tala da nila ban hap hakani ke jung toy babun ki la ban wan lingba jong kani ka department ban la ban ai si sai ki jingrap hakakot ka kya
na kamta kinong sinong jokan yang nang tumai ko at kikam iba dan sibun kijing mentoy iba niya suno lang bat kajing bat kanila kita kasni ni don pembahasan review sinong top lang bat ka nongra ba idon lang